ga bening kong nga aingu yo blay ba ngile yo ban priang ya kani ka jing iseng annual youth assembly jonggi samla ban nga kum usharman bat kum juro ki prabangai ngile priang sngo bahaya phi ban ngit ai kublay phi ki prabangai ban ki para kristan ki biawan syagane ka jing iseng ka ba lai pulai jong kisamla ngayen hini hakwa yo ukut yepi chagani ke jing seng annual youth assembly gong I kudauman haga khat khande hadok ar pawi tering tegam te de khut yepi ki lok ki jor bat kam jole ki prachnong prathau ki prawngai bat kam jole ki omto ki prawngai bat kam jole wakiwa phuman kristan da khut yepi chagani ke jing seng emlang phu I yoman go ke jing chakri gong I woman go ke jing kurku kublai chibun bla kurku nei mita boroi mong o amen ngai ye hai ni kamwi ne ki khon khon ro yong ka balang blai man sngat kamte ye nyo khut sam halang phi waro ki khon yong ka balang kam jo le ye ki to ki wa em hapo ka balang kham tam ye ki to ki wa em hapo ka chnong ka tha yong I khut sam halang phi waro wo wan phi chagani ki jing sen yong I no do wasdang wa kam jo le ha ka singi blai hado ukut ka ni jing sen khnang wo yoman go ka jing ka khulang I waro ka ni jing chakri yong I nei bantai burom yong blai amen te khendian haga jing yadai ban ka jing jingai ka snong jungi na shlong hamen sngan ka don nru phupra kilometer bat ka bai kali ka poi arpa ni arpa son peu bat lada pisong ki kali kiba nasalong ha umulong kapoi arspa bana umulong hamen sngan kapoi prapau yagastan kabahapo selong kadon hayo maulong persya yaga anjali selma te hakaching yadai bat ki prabangai kibawan na ki thain juai ke jingjingai na juai hamen sngan kalong kumba lai phosan kilometer ya ka bai kali kapoi chispa tingka marwe badya gastan kadon hajwai hajan police station hagabaya dai matki prabangai kibawan nagathan ribhoi ka jingjingai namolasnai hadu hamen sngan kalong lai 100 kilometer mat igabai kali kapoi chispa tingka agabaya dai bat phi kidilikin kiban wan segani kecing sen ni kerpat phi ba phi ni ra yigi jan saat kicang phi kani kejaka jongi sene haga portlang kalong kejaka kebakrian bat na kerpat phi ro ba phi ya register ya lade ban pen ko ngu ya kimelon tia tu blai nakarku agam tak borom jong u naga benta ki parabangai ki banwan changani ke jingiseng annual youth assembly kabalai phulai kabanlong hakabalang ublai Meghalaya Assam mensnga nikwa ban pensai haga jingidai ki bawan najngai nasilong piyai lemba galanti ke banlai chajawai anda pilapoi ha umulong kadon kalan sekaliang kadiang ha piwan nasilong hangto kadon ka poin pi suk ha ban kenmaw ya kato bat yaj nagato kalat ke badon saliang kadiang pipoi ha snong wa ajer ter hado ban poi ha snong nartiang kani kadai ke snong nartiang kaba don kini kilan kani nakaliang kamon chunga kidon artli kawai kabawan na isjantia kawai pat kabawan na po umulong kata kaban lek sa po selong kani sekaliang kadiang kan lek sa kasnong chungi hapo mensngan kaban sedin
kabanwan na kesno na ko ribhoy ngakwa ban pensai hari jinga dai bat kini ba kini kilat khamtam haba khilet phai na pej bhai ya kini kilat kini ka ba hajrong kan le chapo is jantia ka ba chapo kan le shaslong shadin kan le sharibhoy